Khynnah Rep Youth Council Permadan Unit kawai niki unit hapo kamau that Rashan Circle hakatayo balala kalayo ban Pynlong ya ka Jingialehkai football paralok ka batang Shisngi hapo ka Shnong Permadan East and West Castle District. Kajingtmu kabakongsan jong kaseng ban Pynlong ya kani ka Jingialehkai kolong kumshi benta ban kring Iaki Khynnah samla ki badan hapo ka Shnong bat bakin mi shakmat ban sayi ki sap ki pong jongki khamtam ha ka Jingialehkai sports. Hakani ka Jingialehkai football lawan banya shimenta de ki South League team na po ka Shnong hi kentup kawai ka team jongki Khynnah bakamren hakabaya ka nam la adu hakani ka Jingialehkai layo ban ra de ka lingdo Nong Light football team da kabakala pelim ya ka Sindrop Lang football team. Hakani ka Jingialang ladon ringkat usamla Damien L Marshang Bai ubalong ukongsan bat usamla Shembor Langrin kum usembut kongsan. Usordar Shnong barim ka Shnong Permadan u president ka HYC Permadan unit ki riurang ba ka Shnong ringkat ki pai ba nong Shnong bawan bansaki ya ka Jingialehkai. Haba ajing kren hakani ka Jingialang kum ukongsan uba Damien ulaong baka football hakani ka juk kalong kum ka wei ka lat yo kam yo jam ladaki Khynnah samla ki bedon sap ki pendon kam hok batrish dam hakasap ka baki dam. Nai kulai kerpang ya ka HYC jokre ka Permadan unit kabla shim ya kane ka sinjam kaba kerpang nam ta jong ki ke samla jong kane ke Shnong ban kentiu ya kasap kapong jong ki samla bat kinong Shnong jong kane time sport la de Jingialehkai sport kalong kawai na kilat ai kam ajam ya khamtami kun samla kiba shimata lani ki badon kata kathong la de jing ai not anu poi sakmat ha kan ki sport andre ni babon kini ki samla mata ni bal ki na kiu mo na kawai sport kawai sport ki na kiu but kita don't give a poi haki national level kita don't poi state level bakum tata ter ndai ban poi sakata kathong you don't come exit system you don't come exit 3 minute kum samla ni kum kanuk sa haba uklung uya uklung basdang ban ya ni boklon bun sin habar persang ban ya udang uklon bun sin ndai suki ulai ya persang bat suki sala ban ya bayang kanai kaduk sayang ikum kan samla habai kelon bun sin yimdai ban ino lani yimdai ban snow kutlat lani dum sim ndai nang kiu saprang girang ya saprang ha kita ki sport lani Jingialehkai jing madan ngai jing kibok kiryang ya ke HYC jokamot fashion circle bat ka Eastern West Facil district jogopor bat ngai kublai ya ki baro ki player jong baro kini ki arti legitim ke bahasa Shimata ban hakane ke sport gene football gene sti etang gene ke bakriat baseball kawai ka message ka bang kwa ban pha shapi lengba ka de jing sim jong ka HYC Permadan unit kalong kawai na ki sinjam ka bakrau hadu kata kum ka sang ka bayakit ya ba ya ka kya ka shon jong ka dong ka thain ka bangi habas dang na ka Shnong le jong om dei tang ka sport harai phila sim sibun ba ki kam ngi iba phila le ki social welfare ba fair ngi iba phila le ya ki wipat ki kam ki bedai bat ka kam Shnong kam thau ngi iba phil ya rap ya kit ya ba ya ki jing jong ka Shnong ka thau la ka long hakalenti ka senking la ka long haki wipat ki benta kumbang yu hakini ki por bat kini kendit snam ki baladap dang sipang yo yak ban farm yo ban Pynlong snam ya kene ka HYC Permadan unit nang haki jingil yat lenti ki jong phi ngi iba phila sedang ya ka ban sai ki kijat ki jong phi nagamta ban panpau cheki pai ba nong Shnong ba Pynlong ki riu ba Pynlong ki breu ki batrai om dai ki breu ki bathia sni